Kublai yapi baro ki parari be jonga. Ka kelip mat bangin ai kublai ya kasnem arajar kat kendai kala hajan. Satang lais ngi kasnem arajar kat kendai kan seletnyo syaki bom jukut. Bat ngin saya syem ya kasnem arajar arpo kabalong ka posnem balaipo jong ka spa snem ba arpoi. Nga ai kublai snem arajar arpo basuk bakmen yapi baro. Kat bangidang jam syakani ka posnem batemai. Ka wei ka basngau tikna kalong bakitu baro balakha hakani ka spa snem ba arpoi kidon ka benta ka bakrau hakaban kentiu saprang ya ka roi ka par jongkari namar kis ngautu bha ya ki mat jingdon kam bakongsan jong ka spa snem yakini ki kun ka spa snem ba arpoi la itu yaki daki kerteng kum ki millennial don pat ki bakot yaki daki generation Z ni Gen Z bat ka wei ka jing perkhan kabla bat bha ya ka rukom perkhat jong ki brieu kalong bakani kadai kata ka social media generation baro hi ngis ngau bakani ka pateng menta kadai ka pateng jong ki riu don sam namar kadon ka jing ang nuot ban sedang bat ban le ya ka ka batemai bat ban pendu ya ka bala juyai le baro sikata kadon la ka jong ka rukom perkhat bat ngadas ngokmen ban ong baki samla kamtam ha India kis ngau tenat bha ya kani ka rukom bat kida buat ru yaka teng haba kani ka rukom baki buat kam trei kam ne yat bet ki ling a ki pisa bat ki slur ban keli jingkeli ngayoi bakani kalong ka babha ngila ru ban ong baki samla jong kari jongi ki isi ya ka kenrum kenram ka bami na ka jingbom don ka bor sencar ka babyang ka jingki win ka jing sngau pher ha ka jat ka kenja bat ka jingbom ya ringkat kerdan hapedeng usin rang bat ka kenthei teng ngi juyo i haba yeng lan hakikat ling sun ne haki yeng cinema baladadon manu bakni jaka dei ki samlahi ki baju keren persya ningkong bat teng pat ngi julap badai ki samlahi ki baju ring video bat pensa priang ikini ki jingja ne jingkulmar lingba ka social media kumta ngi yoi ba uta ubale utahi ubas ngautu la ka jing bakla namar kata kasami karukom im batemai kajuk batemai bat karukom perkhat ru ka batemai hakani ka pateng ki khon samla menta ka India menta ka Chania bat ka bu ya ka jingkermen haki dei maki kiban kentiu ya ka nam jongkari saka kerdan ba sajerong uswami Vivekananda ji ula ong nga Chania haka pateng ki samla ka pateng jong ka juk menta na pedeng jong ki kin mi kinong trei jonga habakren sapang kisamla uong omla ban bishar lani batai ya kador jong ka jinglong samla kani kalong kapur bakordor tam jong ka jingim kalawai jong pi bat ka jingim jong pi kasyong halor kumno pi pindon kam ya ka jinglong samla jong pi kat kum u Vivekananda usamla udai ubadap kabor ka jingshit rehem bat ubala aru ban wanra ya ka jingkala ngas ngaus kem bat ngautu shai ba ha India kani ka postnem kan omwan ra ya ka roi kapar tang jong ki samla hinrei kan kintiu irat bat pinkladur themai ya kari haka khat artarik ukla lingkot anda haba ka ri kan rakhi ya ka sngi bekerpang jong ki samla ka balongru ka sngi kha jong uswami Vivekananda manla uwei pa uwei samla jong kani ka pateng udai ban perkhat syapang la ka jong ka jingkit kli bat ban simya karai ayu unle nakabenta kani kapateng parari be jonga ngila deb ban sina yaki jingtei sa kenmau jong Vivekananda halor jong mausiang hauba uswami Vivekananda ulasyong bat puson hakanya kumari kani ka jingja kala jandap artat san posnem kani ka jaka kala long da shisha ka jingsarong jongkari India namar kala kring yaki brio na keleng keperthai na kabenta kitu ki bakwa ban ring mensim ya kal air jong ka jing iri kani ka jaka kalong ka babyang kasan perkhat jong uswami ji ka baong ka jing syakri na kabenta ubaduk kala kedau bat lamlenti ya ubabun ban ngautu ya ka dor jong ka jingim unu ubalapoi syakani ka jaka klempep uyo mensim ban im bat ban le AA na kabenta lakari
U Presiden Badan Burom Kari Jongi, ulalek jengok ru ya uni mau siang, bat ngas ngokumen, ba u Vice President Jongi, ula pli ya kawai ke tamasa ka Run of Kutch, ha Gujarat. Haba u Presiden bat u Vice President Jongkari India Jongi, ki lek jengok ya kini ki jaka jengok kai. Mangiru kum kinong syong senong jongka ngidei ban lek. Parari ba i jonga. Anda habang iladep ban puli haki college bat university baper. Ngi jupen long ki jing ya kendu lang jong ki para samla baya puli hakaju ke jaka puli bat hakum kini ki jing ya kendu baro ngi ya melen bat ya pur kana sapang ki shipau arpau bat laipo snem ki belaleknyo minba ki don haki jaka puli. Kilong ki por jong ke jing kenmau batiang. Don na pedeng ki kinhun samla puli ki banok sinyang ru sa kabaha kamiat jong ki skul jong ki. Kum ka ba pinbiang ya ki kor komputer, ka batay na sinapan ba ya ki library, ki kor ne ki madan ya lekai, bat kiway. Menta kasngi, nga kwa ban ya tu ya pi, sa pang kaway na ki bakum kita ki jatkam, ka ba ngatip lingba kalat patay kubor, kata kaday, ka Bhairavganj Health Center, ka ba Champaran District, jong ka Bihar, hakabada ki hajar ki brieu na ki sinong ba marjan ki julek banyo jing sumar ay naka. Pin ngaulengo ladangan yathu yapi kani kamdei ke program jong ka sorkar. Henrei kadei umau jam bala sim da ka wei ka kinhun ki kena puli barim jong ka KR High School ka ba kilajer kerteng Sankalp 95. Ka bamut ka rai jong ki samla puli ka snem si hajar kendai spa kendai pusan jong kata ka school. Kani ka kinhun ki samla puli barim kala perkhat banle AA ka ba compare na ka benta ka imlang salang bat kila sim ya karai ban pinsngau thu ikipat ba sa phang ka jing koridor jong ka jingkot jingkya ban pentrei kam ya ka jing tmu jong ki ka Sankalp 95 kala yo ya ka jing yesno ktilang jong ka Government Medical College bat ki weide ki hospital ka jing yalap sa phang ka kot ka kya kelas dang da ka jing ai dawai ai ka bale e ki test klem don kam siu pisa bat ka jing pen sngau thu patba ka Sankalp 95 kala long ka nuksa na ka benta jongi baro ni ju ong barabor balada uwei pa uwei nong song snong jong kari ukiu si jam sa prang kariru ka kiu sispa lai phoklur tili ki mau jam jong ka jing kiu sa prang ka weipat ka nuksa ka long sa phang ki kinthei jong ka snong Phulpur ha Uttar Pradesh ki baya tili lang ka wei ka jingmut ban yakun ya ka jingduk jingkerdo ka baki ya kendo da ka balek peneso bat ka wei ka kenhon yarap ladi bat hikai kumno ban sena bat bansu slipar. Kani kalong kalat kamai jakpo yaki bat suki pasuki kilala ban yeng halaki jong ki kijan. Da ka jingerap jong ka Rural Livelihood Mission labu ya ka kors na slipar bat sandal kabalong katkum kajuk menta. Ngas ngaudei ban ai kublei yaki pulit jong ka snong bat ki bahayeng jong ki bala thiet yaki slipar balachna dakini ki kinthei. Kani kadai ka mensim tur syafrang jong ki kabayarap omtang ban kintiu ya ka yo ka kot jong ki henrei kabala kintiu ru kamtam ya ka rukom im jong ki. Ngangej pidang kinmau ya ka jingkren jonga na Redford haka khatsan tarik unailar habanga ong bangi deiban thiet yakimar balasnahi napo lakari minta kasngi sa sisin pat nga ong yapi hatu ngila na em ban kintiyo yakimar bapenmi na lakari ngila na em ban jet chua yaki ban yakiwei hatu ngila ban sngo sarong namar kimar bangisna bat pinmi hi hatu ngila ban long kinong penkiyo yakaroi kapar bat ka jingdap kerhai jong ki parari Mahatma Gandhi ulas ngautu yakani ka mensim parari yala ka jong kabalong kum ka syarak ka pinsya ya ka jingim jong ki million ki brio bat ban wanra ka jingdap jingman kerhai haki baduk tam na ki baduk haki spasne menswa Gandhi ji ulas dang ya ka wei ka jingi ki patba ka ba ka jingtmu kalong ban kintiyo ya ki mar ba pinmi hi nari India Gandhi ji ula pin iya kalinti bangin la ban yeng halaki kijan. Hakasnem arajar arpuar
ngin sa kenjo nyopsan senem ka jingyo lajlut jongi. Ban pelat ya ke India na ka jing senchar ki pareng. Bun ba ki kun chinrang bat kentai jongkari kila len la dia. Syak pen sitom bat bun ru kila pa ya la ka jing im. Dai namar ka jing syak sitom jongki ba mangi menta ngiyo ban im ban yaj ban keren lajlut. Parari ba i jonga hatu ngila ban kular ba hadu ka senem arhajar arpuar. Habangin sekenjo anyopsan senem ka jingyo lajlut bangin thiet tang kimar bapinmi nakari India. Kimar belasna daki kiti jong ki parari. Ki khun samla jong kari. Ki day ban mi syakamat na ki binta baper. Bat ban tau yala ki kinhun ne ki seng ban pinchulur ya ki brieu pakin thiet ikimar bala pinmi napo lakari. Kani kan long ka klipmat bakmen jong ka India balat lut jonga. Tung ini ya caprang ringkat bat kini kijing angnut. Parari be jonga. Kalong ka bedon kam yingi iwei pa iwei bangin ngautu baki nongsong senong jokari kidei ban la besahi yala di bat ban im ke jing im ka bedondor. Halor kania ngakwa ban yatu ya ka wei ka kam ka bala bat bha ya ka jingmut jing perkhat jonga. Bat kata kadei ka himayat program jong ka Jammu bat Kashmir bat Ladakh. Ka himayat kadai ke program bayi bat ke jing pentibit ya ka sap kapong bat aikam aijam bat ki beidon bentah kani kidai ki samla banadu khatsan senem hadu life san senem ki ba klemla pendep ya ka jing puli jongki namar kinoma kidaw. Parari be jonga kan long ka bas ngokmen ba pintip ba hapo kani ke program kumba khat pra hajar ngut ki samla kilayo jing hikai haki hinyo teli ki jatkam haki arsnem baladep. Nakini kumba san hajar ngut kila yo lakakam bat bonru kila seng laki kam lajong. Ki khana sapang kini ki briu ki baka jing im jong ki kala kela lingba kani ke program kala kata shishay ke minsim. Ka Parvin Fatima ka batrai hakawai ke karkhana sujan ha Tripur, Tamil Nadu minta kalong ka supervisor kam coordinator hadien baklasa penkiu kam. Kat hadu mensiam senem kasyong kasa hakawai ka nongrit hakargil minta ka jingim jongka kala kela kala ban pendap penbiang hi daladi bat ban kentiuru ya ka yo ka kot jong ka yeng kasem. Kum ka Parvin Fatima ka himayat program kala sanjur themai ru ya ka jingim jong ki babun ki kun kentai bat ki nongsong senong jong ka than le Ladakh bat minta ki trei ha ka jo ka karkhana ha Tamil Nadu. Ka himayat program kala longru ke jing mento ya Fias Ahmad jong ka doda ubla pas ka eksamen kelas bakhat ar hakasnem arhajar khat ar henrei namar ke jing sitom sim lala ban beteng ya ke jing puli Fias uladon ke jing sitom klong snam kumba arsnem hakaju kapor hinmen bat kapara jong uru kila yapno ulahab ban mat ya ke jing bat jing jinjar henrei ula yo jing yarap naka himayat bat ulek cha hikai haka information technology enabled services bat minta ula trei ha Punjab. Fias Ahmed ula jan pendep artar ru ya ke jing puli graduation jong u. Dangshen ula syakot ngobha ban a jing kren bat yathu ya ki jing shem jing ya kendu haka jing im jong u haka jing yalang jong ka himayat bat kadba udang yathu ki umat kila jaw na ki khmat jong u. Kala ja kumju ru ya ke jing im jong u Rakib ul Rehman jong ka Anant Nak. Ubam sim lala ban pendep ya ke jing puli jong u namar ke jing duk jing kerdo. Habaula yo sngau sepang ka himayat ula lej ban penrong kerteng yalade ha unong yalam jong ka wei ka kenhun ka ba penlong ya ka mobilization camp ha ka blok jong u. Hadien bula pendep ya ke jing sya hikai minta u Rakib ula trei ha ka wei ka company. Kidan bun ki samla don sam ha Jammu bat Kashmir ki belayo jing mentoy lingba ka himayat mission. Kani ka mission kadai ka nuksa ka biang ka pin ya ka jing etrei lang hapdeng ka sorkar kinong ai jing hikai ki company aikam bat ki brieu jong ka Jammu bat Kashmir. Kani ka program kala besu ya ka mensim jing syania halade hapdeng ki samla jong ka Jammu bat Kashmir bat kala pliru ya ka lenti saka jingnang kiu saprang.
Ki parari be i jonga haka arpun rio tarik ngila yo i ke jingbam henro kasngi. Le se dei na markane ba uripun ula tho ya ka wei ke jingken tho haka my golf ka ba u ong ba u dei u banakathan chatai lam mingi. Henrei menta utrei ha South India. Bat ukwa banbu jingkli halor ka wei ka phang bat kata kalong haka no ka rukom an la ban pensngo tenat ya ki samla sa phang ka astronomy. Parari be i jonga nga juyo sibun bha ki jing ai jingmut henrei nga laban ong ba ka bakum kani kadanglong ka sin baningkong e yanga wat langala jukren haki babun ki khep sapang ka science kladon ka jingbam henro kasngi dang tang hakani ka arpun rio tarik bat kumbalong lem ki parari khamtam ki paralok samla mangaru ngalakwa ban pet yaka henrei sngosi ba hakatu kasngi ka sun beneng ha Delhi ka dumlo habangai kren berkatu kan ingut kiriu start hakani subject kiathu banamar ba ubnai udon jengai na ka perthai kumta simla ban taplut ya ka jingpelun jokasngi bat namar kata ngi sayo i ya ka dur ka bakum ka khadu ya kani ka bam hindro kasngi la jukhot ru ya ka bracelet eclipse ne coil eclipse ki jingbam hindro ki penkin mau yangi bangi shong ngisa haka perthai bat ngi khi haka hau hau naka serni ujong ubnai ngi yo iki jingbam henro ba hala kidur paralok ka astronomy he India kaladon laka history ka basngautenan bun nangi ngila jutip sepang ke jantar mantar ne equinoctial sundial kibadon haki jaka ba pher jongkari India bat kini kidon ke jingedei ka bajanbha bat ka astronomy uai ubam tip sepang u akhia bakrau jongkari u Arya Bhata haki por jong ula batai bnya sepang ka bam henro ubnai bat ka bam henro kasngi nakaliang rukom perkhat bat nakaliang ka jingkhen ru ula batai kumno ban sim jingkhen ya ka sergi jong ka perthai bat ru ban khen ya ka por katno ka bam henro kan ne unong but jong kum u baskar ula persang katbala ban but yakini ki jing hikai kham hadien hakas pa snem bakhat saw hadu khatsan aa u madhav nakasnong sangam ha Kerala ula pendon kam da u calculus ban kenya ka jaka baki met beneng kidon haka hau kendiat snem mensua ngala pelaj ya ka wei ka kot ka bakerteng pre-modern Kuchi navigation techniques and voyages kani ka kot haka jing shisha kadai ka diary jong umalam ubadei umaji ubatho sapang ki jingsem jingkendu jong bat batai ru sapang ka jingya ni jingki jongki klur ka batai ru bahabayat na duriau la pej tang na ki klur parari be jonga ka India ka jam saprang baha hakaliang ka astronomy ngidon u giant meter wave telescope hajan Pune amtang kata hakodai kanal udak mandalam guru shikhar bat hanle lada kru ngidon ki teleskop baklan bor hakasnem arajar khan rio ngala plie ya ka devasthal optical telescope ba lai point rio meter han nainital ringkat bat umentri rang bado ke Belgium la ong ba kani ka dei ka teleskop ka bahetam ha Asia ka ISRO ka don yo astronomical satellite bala ai kerteng astrosat bat kan sa penheru ya wei u satellite u bekerteng Aditya ban wat jingtip sapang kasngi ka astronomy kladon bat ngi nado kipor hindai bat menta ki scientist jongi ki dei ban thrang ban tip tang ya ka history blalek sapang ka science henrei ki deiru ban don kamon bejuat na ka benta ban kintiu ya ka astronomy nalor ka bas ngothu sapang ka jinglong ka sahit beneng hakapor minmiet ka jingdon ka planetarium hakariru kala pensilur yaki briu bakin sngow tenat ban petkai ya ka sahit beneng ka jingpet yaki klur kala aru ban kintiu ya ka jinglej sakai syaki nongkendong bat jinglej bam khana kidon ru bun ki school bat ki college ki badon yaki astronomy club parari be jonga ngi tip baka yeng dorbar thawan jongi kadai ka temple jong ka senchar pajba ka wei ka banga kwa ban hangni
kalong baki nong mi khmat ki bangila jet bat pha shaki yeng dorbar thau an kila le ya ki ei ki ba 4 Julai haki hinri phos nem bla lej haki hinri brai bla deb baro artli ki yeng dorbar thau an jong kari kila la ban trei bha laki kam kaluk sabha kala pendep sispa khat saw na ka sispa kam bat karaja sabha kala la ban pendep kendai pusaw na ka sispa Shua ya kata, haka dorbar mang tingka, kumba sispa lai pusan, naka sispa ka kam, lala ban pendep, bat ka jingyasong dorbar, kalane hadu ban damiet baha. Nga ong ya kani, namar nga kwa ban ay kublay ya baro ki MP, ki bala sya sitom ban pendep ya ki kam baro. Nga kwa ban ay kublay ru, ya ki presiding officer jong baro artli ki yang dorbar, ki seng san pertay, bat baro ki MP, naka benta ki kam jong ki. Para ribe e jonga ka jingba menro kamdei baka kta tange ka jing state jong ka sngi ka perthai ni ubnai henrei baro ki weipat ki eru ki don jing eso batka ngitip baha ubnai kala lingkot onsadon kita masa baper ha keleng kari India nadu Punjab hadu Tamil Nadu bat na Gujarat sha Assam ki breu ki rakhi yala ki jong kita masa kum ka Makar Sankranti bat Uttarayan. Haka jo kapor, ki breu ha Punjab, kin rakhi ya ka Lori, ha Tamil Nadu ya ka Pongal, bat ha Assam ya ka Mag Bihu. Baro kita masa ki dei sepang ke jingman kerhai, jong ki nongrep bat ki jingthong jingtem. Kini kita masa ki pinkin mau yingi sepang ke jingye teli, bat jingye per bonjat jong kari India. Haka sengi bakaddu jong ka Pongal, ngi yoru ban rakhi ya ka lingku sngika jong ukraw perkat thiru valuvar. Parari be e jonga, kani kadai ka man ki bat bakaddu jong ka snem arhajar khat khendai. Nginsai keddu biang hu arhajar arpho ka snem bathmai, ka phau snem bathmai, ka jingshim rai bathmai, ka bor bathmai, ka jingshit rehem bathmai. Tongin ya chaprang, ngidang dei ban ya jengai. Sibun ka kam ngidang dei ban pendep. Kariru kadai ban kenjo saki kliar bakam sajarong. Da ka burom ya ki jingtrai jong ki sispa lai folklor ngut ki parari. Ya ka jingklan jong ki tongin rai bengin yat lang saprang. Kublai Sibun.